Lakhai Phadar Patrick Payton haka khandai tarik Januari 2017 khandai. Hapok ka kantoj Bakhuid Mayu jongkari Ireland. Udai ubahandriu na pedengki khandai ngut shipara. Hakarta ka bakhat khandai snem mu baduhan manjung u bakarteng utom kilalit sa syari Amerika. Ukwa banlong lingdo Henry kayeng ka sem jong u ha Ireland kam kot bor ban siu ya ka jinglut na ka bynta ka jingdon kam jong u. Ulalait sa bat ka henman jong u ka bakarteng ka Nelly. Bat ulayo kam bantrei kum nong ap ying mani. Hasin Stanislaus Cathedral hapo Pennsylvania. Daga jingirap jong Monsignor Paul Kelly upatrik ulala ban petengi ka jing shong school jong u ban kre na ka bynta ka jinglong lingdo. Ularung siya ka seminary haka jing slok jong ka Holy Cross sa Notre Dame, Indiana, haka snem siya jar kandai spa lai puar. Hau banai Oktober siya jar kandai spa lai pupra, ulas sedang menyo ka jarho ka snam. Bat ki doktor kilalap wolodon ka jingpang TB ka belajur bah. Ka ba om siyang patla ban pun koy hakitu ki por. Komta ga henman jong u ka Nelly kala kentu yu ban pan jingirap na ka kami Bakhuid ka Maria Thesuti. Upatrik ula ay tilut jila dia ka Maria Thesuti. Bat ulapan ngam ya ka por jong u ha ka badwai yu Rosary Bakhuid. Habaw patrik ula biang si doktor na ka bynta ka jing sumar kumbaw jule. Ki doktor kilalap bakidak bakho player ha kitor jong u kila jakno klam dala ban ai kanu ka jing batay kat kum ka jing start science. Dagani ka jing pankhiak baphala lingbaw Rosary jong ka kami Bakhuid jongi. Phadar Payton ula kular ka Maria buon panpriang yu Rosary ha ka jingim jong u shilinter. Haka khatsan tarik u June siya jar khandai spa sa huway lapan kentang lingdo yu Patrick Payton. Phadar Payton uday way ni kinong elap beningkong ban pendon kami kilaan electronic media ban panpriang ka ketien ublay kam tam bakilong yeng kindway lang yu Rosary Bakhuid. Phadar Payton ulat haw ya ka kentien pawar kalong yeng badway lang kam jupra. Phadar Patrick Payton ulak hlat no da kabasuk hakalay tarik u June siya jar khandai spa khandai puar da kabapat yaw Rosary haka keti jong u. Kajing pun kriya na kabanta kajing kentiu kardan riu khu yu kelas dang nadu kasitarik u banay June ar hajari way.